Kinong shed just school shitang sngi haki lower but upper primary school kilapan pau baka kenta bagi tray but ka jingsiu ka baki yo kamya hapshu ka balong tang kendai spa tengka shibnai ka state president jong ka union of cook come helper meet the meal ka kong Gina Nengnong kelapan pau baki lapan lut por kumban riu kenta ban penbit penbiang ya kabam jong ki kena school man kasngi kelapan pau baka union kaladawa naka sorkar bakan aino ya ka jingdawa jongki kaba kentiu bainong naka kendai spa sha ka kendai hajar tengka shushu kalaya thuru baka jella kerala kinong shed jaskul kiyo ya ka jingsiu ka balong khatar hajar tengka katba ha Delhi pra hajar tengka kumta kala kentu yu menteri rangba kari bo unsngo unsngap ya ka jingdawa jongki nong shed jaskul hagari bakinla ban ai ya kajing syakri ka babha ya gi khna haki skul kumban syukdo haki khendiat tayo baladam kinong shed ja skul kilapan pau balada ka sorkar kampen kiu ya kajing siu ka bha ya ka sorkar bakan pun kutno ya ka ne ka scheme Kong ngasngo ban ai kuble pi mo ke lingba ka jong pi hinganget bakini ki jingkar pat ki jongi ken poi syaka sorkar pedeng namar ka jingyak den pi ka jongi menta kal ayat daki senam te kan dia kalong ka jingkmi den pi ka jongi ka jingkar pat ka jongi kalong ka bakat do hi namar balada ka central government hi kam jubab nakaliang ka jongi hi mut ban sangi anak te ka bayadai bat kani ka singi ka bamenta ngi nakaliang jongi ka school nakaliang jongi kum kinong syatja ngak i presiden ngakhat akan di school ka jongi kalong ba ngan pun i fi namar balai bangi pan mo da bi berkat ki bun ki baong bangi pan hadu kendai hajar kala he palat mo kata ka jingpan ka jongi henry nakaliang ka jongi ku akan ban pen pau menta namar ba katno ka bampor yang i bangin pen kre ya kani ka kerja mo school kani ka midday meal te kumta hapwe day bat ki school ki bad kamdu na enrollment te kila hi ban pendep ha ka ju ka singi mo kataro kalong be ka bam be ka san genta te kan lut be ka por te ha ka bayadai bat kum ka school jongi pat ngidon ars pa tam ki kena ars pa prapun riu tang ki badai ban yo ya kani ka bha jong kani ka midday meal te kumta nakaliang ka jongi ngi pen pau kin bangimla hi ban pendep ha ka ju ka singi oi wala ngi wan nyo ba ji mistake ni astang ya ka kam bangin trai hindrai pat ni hap wan extra ko manin jan miet ni hap ban wan ban jit lupa yu khaw nang tangin sat ya ujur te kum ar kan ta e kala abam lupa ken yang i por jan miet te kum ta nakaliang ka jongi ngi la shna man ta kum ka video bangin pen i ha ka bayadai bat kum nong i pen kre ya kani ka bangin pen kre ya kani ka bam singi ya ki khinna te bat ha ka wei ka bangi ong ba ngi dei ban ai kat kum ka bha ka ba ka sarkar kala amang ya ki khinna te ling ba kani ka state government mo ka PM Pushen Cell ka pen mi yang i ya kani ka training ka bangi yo ha ka ji trailang ba ka net first te hawai dei ba ka tu ka mot ngi nakaliang jongi ka school ngi le kat bala bangin ken ya ka bha au ba kila ai ba ukna u de ban yo ka kum ka bam de ban da thau bas nang kita ki jing bam ki ba ukna u de uyo ya kata ka bam por budang dan school kin long ki ba te ya kata ka met ka phat jong khna ka ba kata ka jing he jing san kata ka jing ko jing khia ba ka ba de ka jing jing perkat ka jong khna ha ka por budang dan school unyo ya kata ki baro ki ba kum ba kana ka sarkar kala bet bha ma yo khna u de ban yo ya kata ka bam te nakaliang jongi ngibu kat kum ka tu ka training ka bangin ayo anak kana first ngila shna da ka we ka bun bangin thau ken ki LP kat no ki dei ban bam ki UP kat no ki dei ban bam te nakaliang jongi ngi shet lang hakaju ka kitchen bat LP bat UP te kumta ngi thau lang hakaju ka LP ka dei kat ta ka tangut ki don ki enrollment jo ki khna UP ki don kat ta te ngi total lang haju haka ngi shet hakaju ka por ken te kumta la da lingba kani ka jingle ka jing thau ka jongi te kamut ki khna ki myo bat ken ya ka la da udai ki don kam kat ta bakin bam kamut ki yo ba ya ka ba ka jing don kam jong kam bet te ki yo ba ka bha ka ba ki dei kam bet jong ki khna kan te ken te nakaliang ka jongi ka dei tang ta hi namar lingba ka video nganget ba kan poi ken mo sya ka central government namar ba kumbangi ngipan kalong dah pisngap kan sung bakal abun palat namar ba na ka central ki jang ayang ikhendai spa hadu menta mo namar la long la ya daki arpos nem daki khats nem te hendrai nakaliang ka jongi ngi ong ba nakaliang jok central share ki di ban pen ki nak khendai spa sya khendai hajar te kumta da pisngap ka bisa ka sung ka bal abun sya palat hendrai da pi pensyong dor pat ya ka kam ka bangi ngi trei ngi sngo ba kanum ya hap ken ladangin panda kumoi kam so ya hap shu namar ka por ka bangi trei pan ka long kum bakal abam sya kasan ken tan riu ken tabe ken hakashisni de so ka long shu menta ka sngi ngi ladep kumni han rei shi jan biat ngi hap wan biang ban pen kre nak bentala sya
meeting ling baka union hima teman ki district ngil along ke meeting bat ki city ki bangila ai ka jingdawa ka jongi ka lor halor ka tu ka jingpen ki na kaliang jo ka central government namar mental ayat daki ar post nem ka jing siu kadang ne sak khandai spa te kumta na kaliang ka jongi ni bekerpat bakan penkiu na ka khandai spa sya ka khandai hajar kadai halor kata ka jing demand ka jongi te kadai halor kata te menta kasi te kalong tang bangin pen I kumno ya kata ka jing peluk puar ka jongi ya kata ka jing bam ka puar ka jongi na benta ban pen kre ya kan ni kamit dimil ikan halor ka ki jing pan ki jing dawa te ya cekmat na mar ling ba ki jing tho orang ila ai ling ba ka jing mi surok orang ila mi ling ba ka ki meeting roman ki district ila don ki meeting te kan ni kalong tang bangin pen I ba kumno babun ki buni mo ki bakren ki ong ba kakam batang shi kenta ar kenta pia terai hindai ka jing pan ka along ka bala bun te nakaliang ka jongi ki batrai ya kakam pat ngis ngau thu ken ba kata ka kuar ka bangi tray kala ba mi kasan kentan riu kenta te kam sngo ya hapin bangin pan itai ar hajar lai hajar ni hapan be tum ka share hiken ba kala bha na ka central ka de kendai 4% na ka state ka de 10% te nakaliang jong ka state kala pen kiu be ka 10% te kamut na ka basa ka de na ka central te kani kalong ka jingkerpat ken hapreng jong kani ka session ka badang sedang mentamo ka ban sakut kat lai terek te shuabo prime minister unshim ya kano karai unpet ken ya kani ka video na marba katno ka jikakam ka jongi ka kalut ka puarte na ka taban pangkre ya kali kamit demil te kadai halor kata hi bakani ka jingkot ka jongi ya phi ba pin I ya kani ka video kalong ba shwa unshim ya kano karai unshim langken namar menta bangin pen bahaya kani ka scheme kambut dei pen hapet na do mano kita ki ba pendan kam bat pentrai ba ya ta scheme ladangim dei mangi kinong shet ja kambut kata ka school kanumla ban shu shet hi daki MC lane daki principal daki no hikai kimla ban shet ya kani ka ban pendep ya kani ka scheme den railing ba jongi kinong shet ja ken ni sala ban pendep ya kani ka scheme ngila ban penyat ya kani ka scheme de bahabaya dei bat kani pat kalalong kata kapor ka jongi kal abam de kisan kan tan riu kanta de nakaliang ka jongi ka ba ngikerpat ken prime minister shwa ba unshim ya karai unda pet unda bishar bha ken namar ba kat kum kapor ka bangi trei bat kum kapor jong ka jingkir jong ki marba mardi de kalong ba ka jingpan ka jongi kamlong ken bangi shupan klem da klem da perkhat ya kata kamalong bangi shupan sa bapalat Hendai ka jingpan ka jongi kalong bangi la perkat ya kapor hi namar la ya daki post nem daki cut nem de kamu kata ka jingpan jongi kalong bangi pan ka kendai spa sya ka kendai hajar ka de bikat kum ka jingyat jong kapor bat kat kum ka jing pelut jongi ya kapor ka jongi bangi pen kre ya kini ka mid day meal scheme kan mid day meal hapo school Ini dia skill kidon hi ki jella ki bayo kham he mo pembangi tep ke Kerala ka dei khat ar hajar nang takas Delhi ka dei pra hajar dikiwe ki state te ngathrai ka dei ka kadang long kum ju hi te hak baya dei bat ka share opat ka compare re sangi namar sangi ka dei kendai paula 10% dikiwe ki state te ka share ka don ka dei nyo kusan imat hi umta ta hingi gerpat namar ba ngin num perkat ya ki we ngi perkat ya ka ya la jong hi mo namar nak jella la jong hi namar ngi snap ya kata kar kum tre ya ka jingki jogi mar mardi te ladangin ngin perkat ya ki we ki jella te longim so ya hap ngi keren ya la jong te menta ka jingpan ho ngi pan not isi bro ka we te tang balong kalong be menta pat ngi pen pau ya la jong ke namar ngi syam bangi tre ngi sngo thu te kat no kata ka jingpul por ka jongi te kalong hata kar kom hi ka jingpen I jongi ya kani ka video menta kalong be nak benta ban bangin pen shisha kanya kata ka jingpan jongi om bangi shu pan raha te kum tu mo suang mo ngi shu kwa bangin pen kieu hendrai ka kam klem trai hendrai menta pat ka jingpan ka jongi ngilong bangi pen syong nong rem be ya ka por ka bangi la pelud ha school ken menta bangi lek belas awe ngi mi shu te menta lada kani ka scheme lada mot bandang beteng ya kani ka scheme kadai bandang pen bha te kum bangi ong ma ling ba ka union jongi ka union of cookcom helper PM Potion Meghalaya ngi ong balada ka government ka penkieu nakaliang jok central government ka penkieu ngi ong baya ki kuk baro ba ki tu ki school ki bamshet ki dei ban report bar ka jingkan tu kalong ya ki kibe ki pa balada ki lab ki school kim shet kin report kin yakran ha school namar ba kani ka scheme kal along baik kal abha na bentau kena kol budang dan ha school udai banyo ya kani ka bha ka ba nakasorkar kala benta te kum tahi nakaliang ka jongi ngi perkat ba ngi bo be kata ka jingkerpat ka ba ngi khmi lenti ma ba kani ka kam kan urlong bat kum ju ring ba ka jing trailang ka jongi ki nong shet ja school jongi ka union bat ringkat ki SDSEO ring bakat bat ka PM Potion Cell kalong bangin pen bhai kani ka kam te kataro kalong tang lada ka sarkar ka central government ka penkieu ka kasngap ya ki jingkerpat ki jongi te hendrai lada ka central government pat kam ju bab lane kam pensngap ya kata ka jingkerpat ka jongi te ngimban se ba ya kani ka kam ngin sangi na be sindan tanggatan